Hadin ba ulan iban jengo ya ka senong motion ban kham tam ya ka jeng sim jaka na kam tam ban penhe ya ka surok na shlong shadauki maka ta ka de po senong motion ba adan mila basai mai presiden ya ka sang voice of the people party ura tho shaka deputy commissioner ja ka east kasir district banyathu ya ka ai ka buralap haka khat nyu tarik mata ubnai rengkat ka jedanang ru kini lam ja ka sang vpp bat kumjuru kila pathai khobor haka ni ka chithi uba adan ula ong ba hadin ka jing khot ja ka senong ya uban ipet ya kita jaka lalap bagi dan cibun ki jaka jeng ki pat ba ki ba ka company kalati bat penmang ki babun ki jaka ora da ki jaka ki ba ki traj khandau ni ki traj jaka ki pan a satya ni ki ba nakalang jeng ki pat menjur satya susu uba dan ula ong bahagian ni ke jing lek ke jung u lalap ru ba kini ke jing sim jaka jong kini ke company leni jang sarkar kalong persya ru ya ke jing snow ba ya karai jong darbar snong motion lembah kini ke jing sim jaka klam dan menjur jang ki pai ba nang snong ba kamjur ke darbar snong ki babun ki jaka rep ki balong ki jaka ki baton kam ha yang ta ki nong rep ki sya penjat lembah kini ke jing sim jaka klam de jing bet na ki pai ba susu uba adan ula ongru ba kini ke jing sim jaka kala ya lembah ki klau ki petap haka bala penkelam ki ding ba penjap ki klau bat kham tam e la penjat ya ki telong omdi ki belong ko we na ki jing don kam ki pai ba haka te ka than susu uba adan ula ongru ba kini ke jing lek ki jung ula lap ba na ka lyang jong ka darbar snong kam persya satya ya ka jing ya jong ka surok tang ba kila ong ba ka di banya na ka surok kap judon bar sikata na ni kata ka existing road barang lupan paul ke jing sokhya bane kalian jong pai ba kunjung na snong ru kila ujor ijhar persya ya kani ke jing sim jaka jong company ne ke jing ti ke company ya kini jaka ki ba ki pai ba ki pan a satya kamta na kalian ke jong kuntu ya ka dc ba ka di ban tuklar ya kani kana ba kanong warna kana ke jing e kamjuru kana wara ke jing ya bet ya ke jing sna ya kani ke surok Deputy Commissioner Office kila wanteng sekali ke snong ban penbam smai yakin snong bakin sumari ki telong kaba mantapat kile ra khongpong daga bakim saliawat ban pendu kita ki telong ki badon lani kita ki wa ki badon ko ma nyutli rangkat ban kawi ke jaka jungok kai ke badon kita ka krem ti kadiga ni ka ba pelong ru yakin snong bakin sayongan ya ka jingle jong ki bor peniat bat nizla ban snotho kalau bandon kanu ka bari halendat ka bapelong ya ka sarkar bakin persang banle jubor nagani kalinti ka bakilat mo banle mata untuk kagai kesinjam banang nismat pan nakaliang ka PPP kan tak pi nagaliang jongani ngilawan ngilai der lagi khmat ya gitu jaka ngilai kendo ya kinong song snong bat kumbang ila kulari kinong song snong ini ya rengkat ini kendo ya ka bor penya sarkar baki kin pediang ya ka ka baka snong ka ajimut bat ya ka bet nang bet renti nagaliang kinong song snong joka snong motion bat kumjuru nagalang kinong penya snong joka snong motion knang ba kanum don kanu ka jing no man sim nani ka jing sosi nagalang kinong snong bat kinong penya snong ya ka meeting jong kini ki try jaka ni ki kinong snong ko ki badon hagan ni ki singrut laki willing ni am ya ka ban ai nagalang ka jong ki soilang baki don ki willing ni ka ban ai ya ka jaka ka jong ki laga ka sarkar ka siu ya ka compensation kat kum badai kalanti bari banle ti de alur kata kanong rim ngi ban yung PCM bat ya ka DC ba ngwa palait no nang tay na po na siya clown siya tay late bait na kani ka jaka naga exing road kanang bakanlong kajing mentoy yaki mariang ba longa kitulong ko jungi bat tam e kajing mentoy yi kelong din ki mandi ngas no tenap cibun ya ka rai ka dorbar namar ba ka dorbar hi nadu hako to kopor kala don kajing ijingai barada ki do no kita longwa kita long ko jungi kamdai ka jingdu tang mentah handai ka jingdu ka pateng ka jongi ndai tang ka snong motion ka bandu ya ka jing mentoi handai ki snong ki badon sethi shorum kum ka pomstia ka lapalang ang thmai ki wei pardiwa ki sethi ru kin cha kata namar kiru kidon kita long ka joki ham shorum nagani ka snong ka jongi ka ba ka kawan naganihi kumbang kan kli ita kitulong ko pidon kumba kalong mentah ka jingya juga di ka surok kin siya kata hadu nyau teli iwa pat kita long ke jungi nakanika lenti nakan ka telenti ka baka sarkar ka tmoy ka bandi tila dayat pada nagade existing atau kan kata ne lada kaya nya kan ka existing road
Kamdon kuno kuno baci kata, katolong mak katolong ke jongi. Namar kaya baik hakani kepala don, umdon wa umdon kamdon katolong wa dan katolong Mene pikiran si pangata ke jingjin suruh hakan urkom ki kita ke jingjin suruh jang kasno. Hoy. Nakalian ke jongi house na marajar arkuai. Nakalian jong udi CM. Ulak hot yangi, ilalay ikabani kandu. Baru ong yangi bapait nakani ke jaka kaba naka exting road company uang melong nakalian jong pigum kasinong nang tay kana bakwa ka company pipi ong melong. Tipa plane uang plane o ikalenti da ka pat ka option ka banlong ya biang lang. Kaban nakalian ka dorbar sinong bat nakalian jong company ru ngin ya biang lang. Tingin ira si ka dorbar ngi ong to ngi asngaw bakalong kumta. Tingin yalay kumnu kum ka dorbar ko ong lada mdon laksu da kum pat. Bamlong dep hinang ni na exing road. Tong ini play ka pat ka lenti ka takalong nakani ka jaka kaba kham chatai sharut sinong ka jungi. But ya watla ka taru kani ka jaka kaba kham nang tai na ba ka sinong kala play lenti ru kadang kata ya ki artli lani lightly ki tolong wa ka jungi. Ndrei ya kani ru ngisu sacrifice no nakaling jung ka sinong hakabe dai bet kani nakapata ka junong kam ka sarkar. Like nakabakan kata aduh nyau teli. Kendai la nakalong kepala nakalian ke jungi wat haduk mentar ngi ong one bait na ka exing road namar bomdon jing kata ARUM tang kata Yang ba kanutli kita ki jaka ki basa keno basa kam try pada da kiwe pada ki try jaka ka jaka ki kita inong song pi. Haka jing yai lenti ke jungi kaban yai lengkat lembat ki beriau nakalian ka office ki bawan haka join serbi ki don artli ki jaka ki basa kam try da ki nongrep ki jungi ki basa kam try haki weipat haka ni ka meeting kabangi ngilai haka join serbi ngidon lang nakalian ka sinong nakalian ka right bat nakalian ka office jong ke DC nakalian jong ke company ila kadau syai bakani ka jaka kadai ka jong iwei na ikong ibalong inong song sinong ka jong ndai ka ban ai sa kawai pat ka kerteng namar kat kum kalis ka bapaw ngi bapaw da ka wei pat ka kerteng Kena kalian ke jongi kum kinong song sinong rani ki nong yalam juga sinong bat kalian ka right kila pen sisa bakani ka jong itai kong hausi ngalengok ba nakalian ke DC nakalian ki brio juga DC nakalian ki company kim priang yang kata kajing ong jongi kum kinong song sinong ki priang pemanda ki weipat hakaba nakalian juga disiru ngi baka pelai e competition sakita ki brio ki bom dai hok ki try jong kata kajaka Hatu ki yok jaka na ipada ban pinsisha baka di katra jaka. nakalian jongi hakani kajaka ngimpat ai kot jing pinsisha ARUM nadu nang tei na ba sedang kabangi persya hadu hang si harum kabangi ngim ai jaka kum mga ong ipiba nakalian juga sinong lem ni nakalian ka right kam ai ka nugo kot jing pinsisha kendo yakini ki brio ki bala yo e compensation de ngamtip manu badon kti hang ni ya kaban ai ki kot jing pinsisha ngatharai nakalian jong ka sarkar ka khamtip khamba Hatu kam dei na kaliang usia melaban aya ka kata jaka ban register ka jaka ban itu ban long try. Katkum karitisan secar sinong bat karitisan secar ke jungi hangli. Karai musun kadon hakpo jong ka saurai ya ka bakala donru ka saurai ak bat kumju ka agreement kat kena ispaar. Ya ka ba usim hakajing sya umbit bantuklar ya kinu ki jaka ke jungi lani ka nugo ka kam jong ka saurai. Lada like no lada nakaliang jong ki sordar jong ka saurai ki lek usim ya ka ban ai ya ka nugo ka kam ka ban nakaliang jong ki mla syu ban rai. Henry ya kani ka kam ka balengok kolong ba. Ngamtip usim perjuan menu syakari ka sinong ka jongi bat khamtam syakari ka jaka kumno utip ya kaban ai ya kikot jing pensisya lada kadai kakot jing pensisya ka ba ai usim haka jing long jing peniat ka jongi syani ya kanu ka kendau ka bangi ngi dai ka ban ai register ni ai jing pensisya ngi dalej spot ya ka ban penti kena bat ngi dalej ru spot na ka ban taban penti kena ba kim dai ya ka ban kam trai sy jong ki wei ti henrai ngamtip kita kiba aikot kumno ki pensisya klem ke jing pensisya jong usordar lani kirang ba sinong Kani